Ka executive committee jong ka KHEDC hapo ka jingalam jong UCEM uba penyat sing CEM ha kalai pho tarik urisau kalalit ban ai khublei kirpang ye ulat ka jila UCH Vijay Shankar halor ka jing ai mohor jong ulat ikin riutli ki bel ki bala kala long an minta Habakran Shkilat Pathai Khubor, UCEM Joka Council Uba Penyat Sing CEM, Ulaong Bana Pedeng Ki Nyautli Ki Bil, Kibla De Ban Pas Daga Yang Dorbar Joka KHEDC, Ulat Ke Jilla Uai Jingmin Jorun Riutli, Bat Na Pedeng Ki Riutli Ki Bil, Kakham Khongsan, Ka Elaka Administration Second Amendment Bill Arja Arpulai, Bat Halor Ketega Bill Ka Principal Act, Elaka Administration Act 1991, Ulong Bahalor Kateka Bill, Kaladon Kajingpin Kala Kindian, Habalatip Khasi Hills Autonomous District Elaka to Second Amendment Bill Arjar Arpulai. Hills Autonomous District Council, daga jingadon lang iba PNCM kung Deputy CM, ikong Grace Mary Khakuri kung EM, bat iba Timur lang Mathaw, EM jong KHDC, ngiwan mentang singi ban ya kendu ye Honorable Governor CH Vijay Shankar hakabaitay bat kini ki bills ki bana kalyang ka council hibro kaway daga yeng hibro kaway nila dep ban menjur bat dangshen ru kumba pilatip ba kumba nyaw tendi ki bills ki blapoy hang ni po Raj Bhavan ya kaba nakalyang jong Honorable Governor la dep ban ai ya ka jing pen scam la ne ka asen habide kini kibil kumbah ndruteli de hakabide ba kini kibil ndruteli ki bang la yo eka jing menjur na ulat ke jelak na kalyang jungi ngisudai ban wan ban ai kublei kum ka council ya ulat ke jela Honorable Governor CH Vijay Shankar bla singap ya ke jing pensngau ke jungi bat ke jing batai ke jungi hakabaidai bat ke jing .com banyo eka asen lene ke jing menjur ye kini ki bil ki .com ha te kuman syupen kenmau kawai na kini ke bil ke deka ilaka administration second amendment bill arja arpulai bat ye kini ke bil ka principal act jong kani ke deka ilaka administration act khat khandai spa khandai kuwai but ni snudai banwan ra jing penkelal ni amendment ha kani ka act but kani ka jing penkelal ka bangi khot kateng ka Khasi Hills Autonomous District Ilaka Administration Second Amendment Bill arja kulai la yo e ka jing menjur kai ka jing mentoi yak jur but kai ka jing mentoi ki ba ka jing mentoi hi ka long ha ka jing sinshar khadar shnong ka bangi don hoy ko mangitip hapo rikhasi ngidon ka sinshar CM leni sinshar ilaka leni sinshar hima ka bangitip kabadan kumbas sanku sauteli te ngidon ki CM ship ngidon ki lingdo ship ngidon ki wahadadar bat ngidon ki sada ship te nakini ki sanku sauteli ngidon sa kumba palat lai hajar tam teli ki shnong hapo jom kini ki ilaka te ngisotu bakadan ka jing deko trekam hakabide ban pentrekam ban penklanyi ki bor sin sharshnom hakari ga jungi te habide ba kata la sunde yangi ban wanra ya ka jing itu lene ban penrung ya ka jing trekam jong ki seng samla ba seng long keme hapo jong kani ka bil bat mentang ila yo ka jing menjur kala long ka an bat kani ka an kan itu no lene kan recognize no ya ka jing trekam jong ki seng samla hapo kishnong bat kiseng long kemi lani kiseng kethai hapo kishnong tekani kan yarap ha ya ka dorbar shnong bat pentulun ya babun teli kikam shnong ka baka kadon le se namenta ka ngipai ya ka jing shngan lani kata ka public safety security la ngipai ya ka jing jelai jong drugs barung hapo ka shnong di thau menta ka dorbar shnong kala kham yo bor namar bakla dan saka jingkershan na kiseng samlam kiseng long keme da ka bai itu yaki da ka an te bat ru kumju ki don ru kan ka jing mentoi hakabite bat ka jing rungshnong jong ki brio banabar hapo kinunu kishnong hapo shnong hapo rikhasi balada day what iki
what they ki khasi ru ki badai na ki wewe jaka ki bon rung shnong la ne ki bom de ki khasi ba ki wan ban rung shnong ban sa wai la ne ban trekam la ne ban le kanu nu ka kam hapo ki shnong ki hap ban register shwa hapo ka shnong te kani ka jing don ye kani ka way ka clause ne ka section ban hap ban register ye ki nong shong shnong la de ki nong dong la da ki de ki nong shong wai la ne ki de ki nong trekam business de ki de ki nong khai na kino kamut ki hap ban register kani ka jing register ka wanra e ka jing tip ka information ka babiang hapo ka shnong ki bakum kino ki jai briu ki rung hapo shnong teng don ki bombiang ki kot kisla don ki bombiang artatien ya ka jing wan jong kita ki briu let's say kani ka lat kan aibor ya ka shnong se ban banam yo e ka lat ban let's say bakin rung kat baman dan kin mi kat baman ha ki shnong te wat ye kani ka jing sneo baman ka sngi ka bangi karan menta be de kani ka jing jelay jong drugs bala te mrau ye ki para samla ki jungi ki babun le si ki bang ngop au new jingdi wat ye kani ka kamru ngaso baling ba kani ka jing register ye ki brio po shnong kan yarap nakabanta bante la kamwat kani ru tengi ni so day le se ba kum kini ki jaj bil ki jaj an ki badan kambha ki bala banlong ka jing mentoy ya kari ka jungi ya ka jaj benriu jungi ni so day ban penpau jing ai khublei sngomo ya governor bala menjur ye kani ka bil ka jungi